Kane ka dei ka Batesi TV. Ha ka 25 tarik mynta u bnai Lber, la plie paidbah ïa ka ïing ban pynïaid ïa ki kam khaïi pateng, ïa kaba la tip kum ka Mawlai Shopping Complex, kaba la tei ha Mawlai Mawdat Baki Shillong. Ha kane ka jingïalang ha kane ka sngi ban plie ïa kane ka complex, la ïadon ryngkat ruh u nongai buit ba rangbah jong ka sorkar jylla, u Dr. D.D. Lapang, nangta u MLA kane ka thaiñ u Bah Embhahlang Syiemlieh, u MDC u Bah Proses T Sawkmie, ki nongsynshar shnong jong kane ka thaiñ bad ki paidbah jong kane ka shnong. Kawei kaba nga sngewburom ruh ka long, ha kane ka ïing khyndiat la shah shkor ïa nga. Sngewbha ïa nga, hynrei bun bah ki jingai jingmut ïa nga, ym don ba patiaw phi. Bad phi tip ïa ita. Ba ong kong, hapdeng ki wan ban shon ïa ïing jong nga, ba ong, da long kaba lah ai ba sha ka ground floor ka long parking lot. Ita iwei. Nga ju kren ba, long ai long parking lot. Lada phi lah ai lei te buh sa ka lift. Lada phi buh sa ka lift, ka lift ruh ka kamai, parking lot ka kamai. Bad kita ki long kum ka shi aircraft leng, man ka sngi ka kha. Kan kha man ka sngi katu te. Ym don ka man la ïoh. Kha pleng man ka sngi. Te na kata ka daw na kine la burom la leh. Te bun ki kren beiñ nga. Kren beiñ ba ki don ki building ba sdang nga shah ai jingmut. Hynrei kim patiaw. Kam mih ka parking te kumba ka long mynta, ki jingkhapngiah, te jingbun jong ki kali ka khapngiah shibun shisha. Te na kata ka daw ka la pynmih jingeh shibun. Kane ka dei ka Batesi TV.